Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong yalam jong senjo ki rang bash nong Ribhoi district menta ka si kilalit bani kendo iki arngut ki he officer ka district bakan thop yaw Abhilash Baranwal u deputy commissioner lembat ugiri prasad u superintendent of police bani kran halor ki mat ki jura ki beide na ka benta ka jingmentoi jong ki patba ka district hi baro ka we ka ken hun jong ka senjo hapo ka jingalam uba ban bubai makdo u president lembat uba PB Selyang u general secretary ha ka jing kendo yaw DC Kilapan snow halor kijing ki bay day bat kijing pentre kam ya ka scheme Jal Javan mission. Hakaba bon nakipat ba nong shong shnong kimpat yo satya ya ka umbam umdi kabala bu jing shikat day ya kipat ba. Ka senju kilapan pauru ya ka jing halor ka jing bampat pelat pisa ka sorkar ha ka bay day bat ka bay material jong ka scheme MGNR EGA kabala penkala kerteng syaka VBG Ramji Ag Arhaja Apusan ha kaba kala kentu yaw DC ba un shimkhia banekren bat ka sorkar jela halor kani kamat na kabenta ka jingyat bet ki skim penroi ha kishnong kithau nalor kiti ki mat ka senjok kala pen sngoru shaw DC ba ude ban shimkhia banekren bat kana hai halor ka jing sa teng bante ya ki hinotli ki jingkieng yat kajat lani ki foot over bridge ha ki benta jong ka surok ba National Highway 6 Haribhoi district kaba haduk menta mene ompat idak satya ban pentre kam ha ka jinga kendu pat bat ugiri prasad u superintendent of police ka sanjo kala kentu ba ka tanat pulet ka deban beteng ya ka jing talasi kali bat ban penreking ya ki nongnya ki ba pen khen an ban yakun pendu jat ya udra bat kiwe de ki kam sneo ha ka emlang ka salang bat kum ka sanjo ki kan ai ka jinga trailang ka ba pura nak benta ka jing shngan jang ki pat ba ka district nakalian jong sunjuk ki rang ba shnong Ribhoi district mata ka sngi hat arterik Brian Bingkong Arja Arpenriu gidap ta kajing dokumen akaba nakalian jong sunjuk giliyo banwan budin ye kikam kiba nang sak pending kiba mention snem giladiap banbu iki jingtho sya SP office akabide bat kadiki jingja kiba susi baja langbau di usurok nadu napo jarabat adu umyam di daga jing simkhia jongki ngisoban ai kube shibun ya ka police department kabala simkhia nak bantaban le ya ka checking nak bantaki kali hamta mikini kiba dikiat akapor banyak kali badlang baka jing simkhia jing police department nilui bakal yarap sisa haka bakal aduna kan ka jingyap lang baka jingja accident haka ka surok ka ba nilui ba hapor Ribhoi district nakapor kapor ki bubun ki mensim kilo duai ilang baka jing simkhia ka jungki kala duna kini ki khidiat banai hadin ba nakalian jong ka police department kala sim ya ka kam ti ka ba nakalian jong sunjuk ngidon ni kaban penpau ta kasgi kalong hakawi pat ka bentang nilui ba kajing jot jong uni usrok nadu napo umyam hadu jerabat kadai lang ba kajing yat jong gini kali ki bakit palat put kabana kaliang jong sunjuk ngadep pendia keren menta bat USP jong Ribhoi district hakabana kaliang jong ulak kular ban simkhai kani bat hoa ka jingisa gumbale keren ka meeting kamde ga benta jong ka police department ban page ban check ka di jong ka transport department ka benta ban page ya kan ka jingkit kia jong gini ki kali ki bakit palat put ti nakaliang jong ngi penpau ba nang ni sekmat nakaliang jong ka transport department bat ka police department ru kin le ka badai khamtam ka badai ban te lakam kini kali ki ba kit palat put namar ba ngi ba kani ka gitrok ki bakit mar kala long syaba palat liam ka ba kabu jong ma ye ki ar saka bat ki kaliret ki ba bot na kadien jong ki bat khamtam ru ka ba penjot ya kani ka surok silenter na du umyam hadu jerabat ti ka ba arpat ka ba nakaliang jong ka sunjuk liyo ba neken mentakasngi bat deputy commissioner jong Ribhoi district kalau hakabide bat gidon katuk ni tili kisinong ki ba kani ka Jal Javan mission kim trek kam tikna hakaba nakaliang jong ki bubun kisinong ngilayo ka complain kilapan pau ba kani ka yui tang ka pai tai ki pai ki ba poi kisinong jong ki kat ba ka pat kamsem la poi kum bala khambi denti kum bala penmang leng ba ka department PHE department ti nakaliang jong ka sunjuk kirang ba sinong ilabu ko jing tho u DC di nakaliang jong UDC rangkat baka sunjuk li singi sa penbek hakawe ka singi nak benta ban page ikatut ni sinong ki bangilio ka complain debat sakawe pat ka bangilio ka ban keren hakawe day bat kani ka jing penslam jong ka sorkar ban siu ya kani ka material sa ki vendor ka ban nakaliang jong ki nakaliang jong ki sinong kalabu jeng ban penyak sakmat kamtam lili kumung ui menta baka kani ka MGNRGA kilapan kala kerteng tinggi tip ke banja yo lese kutu ke bay material ka bangiladap ban treru yo nginum yo show tinggi layah keren baru DC mta kasi ka bana kaliang jung ula ai ke insuran
ba lakum do kumno kin pendep no hapo jong uni financial year kanang ba ki kam ki wede bat ka ini ka MGNRGA ki vendor kinam kata bat ki VEC kin yo ka ban pentre sya ki kam ki wede bat kan ke jing tre bela job card ha ki snong kita go jungi kita ki mat ki banakal yang jong sunjuk liyo ka ban keren hapo SP office bat u DC office bentar kasi kang kimi ilti ba kadang diru kasin ke benengkong jong kini kesnam aja arpendiu ding kimi ilti ba kini ke jing ya keren gejungi bat ka bakhadu ka banglio ka ban penken mauru ka bede bat kini ki foot over bridge ka banakal yang jong ka nahai kala dep ban sanction neutrally hapo Riboy district bat kum banglio ban ken bat DC bentar kasi ula penpa banakal yang jong ka nahai kila hapo jong kini ki kendiat sngi ken seyo ka ban sedang no ka kam bat ni kimi ilti banakal yang jong sunjuk inang ibudin bahkan ni kam kan urlong no sisa bat nginyui ba kata ka jing sengan ka de ka khmat na ka mata ki ba jong ka ne ka dong ka tan ka jingi kita ki de ki mat ki bangli abani keren na kaliang jong ka sunjuk harkat bat kini kinong ilam ki balawan mata kasi kublai sibun kublai sejarno